Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei ba peit ïa kane ka video kaba dei mynta ka sngi. Hadien ka jingïakynad kaba shyrkhei kaba la jia hapoh Ladakh, haba 20 ngut ki shipai jong ka ri India ki la shah pynïap bad duh-ei ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïakhun pyrshah ïa ki sipai jong ka ri China ha u bnai June 2020. Hadien kane ka jingïakajia hapdeng ki sipai jong ka ri China bad ki sipai jong ka ri India, ka la mih ka jingïapyrshah kaba jur ha baroh kawei ka ri India, da kaba ki paidbah ki ong ba dei ban khang noh shisyndon ïa ki tiar kiba mih napoh ka ri China. Kum ban shu pynkynmaw, ha ki bnai ba la dep, ka sorkar jong ka ri India ka la rai bad khang noh shisyndon ïa 59 tylli ki apps kynthup ïa ka TikTok kaba dei ka apps kaba pawnam ha baroh kawei ka ri India. Sa mynta ka taïew, ka sorkar jong ka ri India ka la rai bad pynduh noh ïa 118 tylli ki apps kiba dei napoh ka ri China, kynthup ïa kawei ka game kaba pawnam bha kaba kyrteng ka PUBG. Katkum ka tyllong khubor la ïathuh ba ki don kumba 175 million ngut ki briew kiba pyndonkam ïa kane ka game PUBG ha baroh kawei ka ri India. Haba ïadei bad kane ka tyllong khubor kaba la mih napoh Beijing, China, ka la ïathuh ba ka ri China ka la bitar lep bad pyrshah jur shaphang kane ka jingleh jong ka sorkar India ba ka ban ïa kine ki apps kiba dei napoh ka ri China. Katkum ka jingkren jong u Gao Feng, uba dei u riewkhmat napoh ka ri China, Ministry of Commerce, ha ka jingïalang u la ong ba ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh jong ka sorkar India. U la ong shuh shuh ruh ba kane ka long pyrshah ïa ka aiñ ba la buh da ka World Trade Center, bad ha kajuh ka por ruh u la ong ba ka ri India ka dei ban pynbeit noh shisyndon ïa kane ka jingleh bakla ka jong ka haba ïadei bad kine ki jingshah khang noh jong ki apps kiba mih napoh ka ri China. Kane ka jingkhang ïa ka app TikTok bad ïa ka game PUBG ka la ktah shisha ïa ki nongïalehkai kiba ju ïalehkai ban ïa pyndonkam ïa kine ki apps. Ka tyllong khubor ka la ïathuh shuh shuh ruh ba ka India ka dei kawei na ki ri kaba wan nyngkong tam ha ka pyrthei ha ka jingbun pat jong kito kiba pyndonkam ïa kane ka game PUBG bad ka apps TikTok. Te tang kine, khublei shibun.